I dei ba ha ïing, ba sah ha kajuh ka compound bad nga. I ïakynduh ïa kiwei na kito kiba wan phai na kato ka wedding, ïakynduh ïa ki ha surok. Te ïakren ha, ïakynduh ha surok, lynti syngkien ha Shillong. Te mynhynnin itai ba ha ïing jong i, i test positive. Te namar ba i sah lang, namar ba i sah lang ha kajuh ka compound. Te nga ruh nga leit test mynhynnin janmiet ha Civil Hospital. Ar tylli ki test, kawei dei ka TrueNat test bad kawei dei ka RT-PCR. Te mynhynnin ruh ngi la ïoh result jong ka TrueNat ka dei negative. Bad dang mynta nga nang ïoh ïa ka RT-PCR ka long negative. Okay. Te mynta hadien ba kane ka report kaba phi la ïoh ka long negative, te phi don em ka jingthmu ba phin nang shong ha ïing ne phin leit noh ban bteng ïa ka kam ka jong phi kum DC jong East Khasi Hills? Ïa kane nga la pyntip sha sorkar, te ngan sa peit lashai ka long kumno. Hooid. Te kaei ka jingkyntu ka jong phi ïa ki paidbah, ngi sngewthuh ba kin don kine ki paidbah ruh kiban ïakynduh kum kine ki briew ba ïoh ka jingpang. Te kaei sa ka jingkyntu ka jong phi? Ka long ba ki paidbah hi, lada ka long kaba lah ba ki dei ban ïathuh shai, lada ki leit sha ki jaka kum la ju ong naduh mynshuwa, lada ki leit sha ki jaka kiba shabar jong ka jylla jong ngi, ba lada ki wan phai. Kaba ar ka long lada ki wan phai, ki dei ban don ka responsibility ban pyntip ïa ki shnong ki thaw, ban pyntip ïa ka sorkar khnang ba ngin ïoh ban leh ïa kaba donkam katkum ki protocol. Kaba lai kaba donkam bha ka dei ba kum ngi ong barabor ba ngi dei ban beng ki mask haba ngi ïaid ïeng, haba ngi kren ngi khana bad no bad no, namar ngim tip une u khñiang jingpang don hangto. Te ngi ïohi mynta ha kine ki social media kine kiba bun ki briew ki la sdang ban doubt ïa kane ka investigation kaba phah da ka sorkar ïa ki DC. Haba ïadei bad kine ki nongleh ïathoh, khamtam haba mynta ki ong ba phi ruh phi ïoh lyngba itai ba ha ïing jong phi ba ïakynduh ita ki nongleh ïathoh. Phi don aïu ban pynshai halor kane pat? Em, ïa kane te ngi la ïoh ïa ka jingdirection na sorkar ban leh ïa kaba donkam ban file ka FIR. Te ïa kane ka kam ngi dang don ha ka jingpynïaid shakhmat. Hooid, hooid. Em, kam don jingïadei ei ei ruh em, kam don jingïadei ei ei ruh em bad kata ka jingïathoh jong kita ki briew. Ka jingïathoh, ka ïaid la jingïathoh, kaei kaba ki leh, ïa kata yn sa pynïaid katkum ka lynti jong ka aiñ. Kane ka jingïadei jong nga ka long beit tang ba i ba ha ïing jong nga, i ba sah lang ha kajuh ka compound, i leit kum ïakynduh ha lynti syngkien. Ym dei ba i leit sha ka wedding ne ym dei ba i ïa ithuh haduh katta katta ban ïa leit sha kata ka jingïathoh. Ka dei tang ka jingïakynduh ha lynti syngkien. Te kam don jingïadei ruh em bad kita ki nongïathoh, nga lei ngam ithuh ïa kita ki nongïathoh ruh. Ngam ithuh ïa kita kiba leit ruh, tang ba kum ju shi ba dei te ngi hap ban peit ïa kata ka leit ka wan jong ki, ngi bad ïa kane ka ejahar mo, ka FIR ngin sa file hi sha kiba dei ban file. Na ka, da kaba ïadei bad kane ka kam. Okay, to. Khublei shibun kong.